Kaseng samla Himalang Rin minta kasi kesan tarik unai tung kala let benya kendu ya deputy CEM uba PNCM halor ke jingmi ki arteli ki bor sanchar hapo ke hima haba kran chekilat pathai kubor nakaliang president kaseng samla Himalang Rin uba PS Lingdo ulaya thu bakani ke jingmi arteli ki bor sanchar hapo ke hima kala pen klumar ya ke hima shushu nakaliang uba PS Lingdo uloong bakajing le us em kadai kumba ula phia ki arteli ki hima bat uloong ru bakumba kalong menta ke hima kam don borshu namar ya kahima lapin ya iki kam ki jam jong kahima ta ka management board shushu la ong bana kaliang kahima kadawa na ki board district council badeban tuklar ya karukom le usim kahima pa im nang teilang sim yong ya kren ya kani ka management board kadai ka khana ka bajrong hadu kata kata haka baka Himalang Rin ngi ya kren hangni bangi wan hangni ngi ya kren sepang kata ka kilengkot khendau arteli jong ka Himalang Rin ka penden pangli bat ka laulang amtela hakini hakapor ba nadu kapor sensar uphareng hakapor ba u deputy u kapten di harbat ulong u deputy commissioner jong ka Khasi Jainti Hills upan ya ka landlist jong ki hima Khasi ngiu i ba ka Himalang Rin ka submit ba ka laulang amtela bat ka pedentang li kadika laus iem ka jingmut ka laus iem ka bamut ba ka laus iem kadai ka khandau jong ki khun ki hajar hapo ka jingpet jong usim bat ka dorbar hima te komju latangi pet katkom ki jing IY mar hima haki snam haki spa snam ki pamensua nadu khat pras pa arpo kandai hapor ba IY ka Himalang Rin ya ka mar hima hapo saka sarkar phareng hapa ki IY tu ki por ki IY da ka dorbar hima syamdon kata ka management board te ka basyau lingo kalong makani ka management board kadang mi haus nam arjar khatwei kapaka Himalang Rin kala khara da ki spa snam te ka ba ka management board kadang mi arjar khatwei ka jingmi jong ka management board ru kami halor ki nongrim ba ki sui blackmail yu paj ba ki betray yu paj ba namar belingi ong ba ki blackmail yu paj ba hakapor bagi penmi ya kani ka management board i penlong ya ka wei ka dorbar paj ba kinu bat hangta ka dorbar kim syam layo ban san ban penkela private land ya kenika laulang amtela bat penentang li de komno bakin yo ban ba ki pat ba kin yo ban menjur kan ya kim don so de ki kilat namar hakata ka singi ba pinlong dorbar ki yo tangom kemasan pungut de kanang ban yo ban yalam baklai pat ba ki pen banada ka jing pen panasinong ban ong kinu ki badon ya ka jing kemu ban syong yau lani ban yo bela yo singi nakaliang jong ka dorbar hima kan pli ya ka yo pono halam de halor kita ki nongrim upat ba te manu ki bakwa ban syong dukan ban kwa ban yo bela te sanya kata ka kot sata te kila sanya ta kot sata ki pat ba pli anal dap sanya ta kot sata ki wan submit po ka council ki submit sa kinu ki bor singila ban ong ki bor jong ka an ba ong ba kini ki pat ba kidai kita ki bala long kloy ban lilam ya ka Himalang Rin te kata ka di jingilam bakla ba paksan ba ong pliau kat balik submit ba ong bakini kidai ki pat ba ki ba lilam bat ki ba kwa ban ben kela private land te kini ki long ki ba kom ki pat ba nong sosnong haba kim pat tip ke jing sisa kim pat sotu hendrai mentah haba ki latip ke jing sisa idap dap dan ke jing leng a ba ke jing pisa ta kata ngi nakaliang jong ka seng samla nakaliang jong ki khun ki hajar nakaliang jong ki riu dong ba bat ki pat ba nong sosnong jong ka Himalang Rin ngibu ka jing kerpat rit jong kata ka bor sensar hang ne po gejat beriu ka district council ka bolong kata ka kli nok sensar hang ne po gejat beriu jong i ka long ba kim dai ban penslam me kani ka kam bat ki dai ban lek kloy namar kani ka dai ka ba kom ukun hajar jong hima ngi da ka ang ngi da ut ya kani bat yo poi ka por bala da ki kun samla ki long kbi ki long pa ki kun ki hajar jong ka hima ki ma su ban susnap kan sapoi ka por bangi hab ban lumlang hang ne bat ngenum ki su na kani ka jaka kat bangim pat yo ya kala ka jong ka hima kat bangim pat yo ya usim uban sensar ka hima ngin sapet lakum no ka jing kemi linti jongi ka long ba lakum no hapo stayau kani ka kam ka dai ban ya namar ba kani ka kam ka dai ka yap ka im bat la nginang penslam kamut ngila nginang yap te kita ki dai ki ban nakaliang jongi ngi pha ya kani ka hubor ba kani ka kerwo hi kembalong menta ngidon ni usim tangba dai usim jongka hima udai usim jongka ying kamungut usim jongka management board te handai la dangi klan ya kane katkom ka jingsngau jongi bat la dangi base katkom ka historical jongka jat benriu kabut bangim don sim along no kombala sensar
usim jong himalang rin lalong kum utau David Scott lagi por mensua nomor belai laning ila bat ong ba umdon sim ringi don da ucarman te kamut ucarman te kampera yu bat director nomor ka management bot te udai ucarman jong management bot umdai usim jong ka hima te umju kit hiru ya kita ki kam bayade berkayap ka im jong ki pat ba no snong jong ka hima kita ki long ki ba ngi kum ki kon ki hajar ngi penpau kata ka jing sngau deu bat ngi penpau kata ka jing sngau si ka bakrau bayade berkeni ka kam na kaliang UM in charge habangi kali long hakal tu kalong bi an em bandon artli kita ki bor sensar po ka him apo ki hima kasi na kaliang jong umpat la ban ai kanu ko comments iong ban sapet ban sa bisar bah kat kom ki jing tho ki bangila tho ha ketai ka komplain ka bangi wanra te kita kidai ki ba ngi sngau ban ong ba na kaliang tu em in charge ila ahi kata ka assurance ba in persang hi ban le ya ka ka ba bahatam ban yada ya kata ka ban yada ban penti kana ba kata ka hok long try man try hang ni po ka jat ban riu hang po ki hima kasi kadai ban scam kata kadai ka assurance ka bangi song tu kat kum gajing keren bat i kum nungin la ban penti kana ba kata ka kan ni ka management buat kadai ban du no namar jing isa ngim don kanu ba ong bangi persya us impi lara usim nang tei im yong ngi kloi ban pediang u ke musim badon burom jongi ka himalang rin tang ba dei usim jong ki artli ki bor sensa udai usim jong ka hima kamut usim jong ka himalang rin bet dei usim jong ka management buat tang kata bat ka management buat kadai bani wang mardor napuk ka himalang rin jong tang kata ka jingkwa ka jongi